Khublei ïa phi. Hadien pynjong phi, phi kylli nga kine ki jingkylli dei ba balei kine ki natural supplements kum une u sea buckthorn, balei kim treikam re kloi kloi kumba treikam pat kiwei ki para jait dawai kum ki dawai phareng. Bad sa kawei ka jingkylli, namar kito kiba kylli ïa nga halor u sea buckthorn, ki la dih une shi bnai mynta bad ki kylli haduh katno bnai ki donkam ban dih, ban sngewthuh lada u don jingïarap ne em mynta ka jong ki. Ka jingshisha ka long ba ïa kine ki dawai phareng la thaw kyrpang ba kin pyni ïa kata ka jingtreikam ka jong ki kaba kham kloi. Phi lah ban shim nuksa kum u painkiller uba treikam tang hapoh ki khyndiat kynta. Hynrei kum u sea buckthorn lane kita ki natural supplements, kine kin ym pynbor ïa ka met ba kan treikam kloi kloi. Ki ïarap ban nourish, repair bad rebalance ïa ka met ka jong ngi napoh napoh bad suki pa suki. U sea buckthorn u don ïa kita ki antioxidant, omega fatty acid kum omega 3, 6, 7 bad 9, bad ruh ki vitamins. Kine suki pa suki ki ïarap ban tei ïa kita ki cell, ki ai bor ruh ïa ka sniehdoh bad ïa kata ka lining jong ka snier bad ka kpoh ka jong ngi. Bad kumjuh ki ïarap ruh ban pynjai ïa kata ka inflammation hapoh ka met ka jong ngi. Ka jingwad bniah ruh ka pyni ba u ïarap na ka sniehdoh, cholesterol bad ïa ka shini. Bad ïa kine ki jingkylla la lah ban ïohi hadien 8 lane 12 taïew ka jingpynkam kaba man la ka sngi, ym kaba tang shi miet. Kata kaba mut kumba 3 bnai ei ei. Pyrkhat noh ïa kane kum ka jingthung ïa u symba. Phin ym ïoh ban kheit ïa u soh tang hadien shi sngi. Da ka jingïaishah bad ka jingïaineh, ai lad ïa ka met ka jong phi ba kan pynkoit hi lade suki pa suki kumba ka dei hok hi ban leh. Khublei shibun.